Ujor Kapatisi TV Kabul ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem kamstet kamklan bat baduna bam umpnya Haka khatsam tri risau arajab san ki pulit kalaim khra ki layo artli ki ejahar na ki no ujor bakadon ka jingle Kynshleiñ bat ka jingpetu ya ki Kynthei haki jaka pajba ya ka balale da we u Nongñiah jong ka Bolero ka bayom ka badani registration number ML not san P nyo pra sao ka kru khubon no superintendent of police ka East Council ba Vivex kalaong bakani ka dei ka balaja haki babon ki jaka bat ubreu ubale ude uju hi ubreu bat ka jo hi ka kali kat kum ka ejahar ka baningkong kani kalaja hadon Bosco Square hau bana jemang layo biang ka jing ujor sanaki weipan ba kum kani ka jingja kalaja biang hau bana nailur hadhan kiti Malki Road layo biang saka weipat ka jing ujor ba kani ka jo ka Bolero yong kala sange hakmat ki breu ki babu jing ujor hakapor prapa jiman miet haka apulai tere unailur arjapsan bat kilale ya kakam klemakor hakmat jong kana ujor bat ki parlok jongka bat ka jing ujor ka bakhat du ka baki pulit kilayo kadai haka khatlai tere mentau banai risau haka baladan ba ujor ba kilale biang kum kani kakam klemakor hajan lurito konven hakapor sanchiteng hakapor ba ka nong ujor kadang ap rapido hadien balayo kini ki jing ujor la register case halaim khra police station kat kum ki kendon ba per jong ka BNS ki pulit kila sedang bantuet yakni ke kali bat menta ke sengi ke arpsan terik risau arja pesan kila yo bat yakni ke kali bat kila kem yo Nongñiah beratip kerteng kum utam dor lang risau ubasyong basa Nongrah blok 2 bat lakem yo na tawang kabadan hakitan Mawsynram bat kila kurup ru ya ka Bolero